Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kahit Trap National Youth Front sengkeme, haringkat kahit Trap National Youth Front ribhoirat nongtung. Hene kasngi kalalet banyak kendo ya Chief Engineer KMEECL hapok office trekam halom jingshai Shillong. Kajingwan ya kendo kaseng kalong hakabayadai bat kajing deko karukam trekam kane ka office hapok kasnong maulasnai bat kisnong ki mamarjan. Hakabayadai bat kajing kiu ki belan kabapoy dai ki hajar bat kalong kabajenjar ya kinong syangsnong. Hakajing keren bat Chief Engineer nakaliang kaseng kalaong ban nakabanta ki baduk kimdan kamban siyo bat omsya ban nakaliang ka office kan penduk boarding yaki. Nakaliang Chief Engineer ulakular ban shim kia halor kani. Habangi pai spok ki snong napo maulsnai terter bat kebun kli snong kum keumpuan terter Isyamba KMCL kelak bakla sikat day hakabi day kabelait tentang ningkong poi news pa hadian praspa tentang lais pa hadian sad benai poi khat khandai khat prajar te kum gini jing bakla jong ni ko office nakaling kaseng kalau ada pak kot sla shiti shausi bat usiru lakular ba unin kit khai kani te nakaliang kaseng hakabidi kita giblait bahe ba kador la poi gi popo hajar da de bekren si iru ba duk usuk mdei ban seo ban nginum sya hiru ba nakaliang office kansuan ban pendu lai iki seo dukai kamen sim ko chingi haba ki pai ba ki wan ban ut ngi ngim seo la ban sya kani kapor miliyo ban wan kani ka office ban pensngau kani kecing ut jong ki pai ba hoi nakapor sa kapor ngilap ya kecing bakla jong ka MEPDCL ba kini kibil tang po live sansi kila poi kita kibil hadu ki kat khandai hajar arpo hajar arpulai hajar te ngi ki baduk ki besuk dak ngin siu aba manlau benai ni sai siu ya kibil ki jongi ndrei ondangi la siu bahai kibil balai pat kini kinong trei onda la poi pada wi benai ila penhe biang ya kibil bat kaweru ngisngau khia ba dagaliang jong kanik office MECL kilong ki ba kinong trei jong ki kilong ki bom sim khia ya ka kam bat i ba ki kenya kibil ru ki pe ya mitar da way ya kabil ki dro da kumway bat donru ki ken ya mitar mentau benai ki ken ya mitar awe pat benai kim ken ya mitar an dangi ki baduk ki basuk andangi la pej ya ki bil ki chungi kala poi pat syaki arpulai hajar sanpo hajar don ki bapoi tengi da kapor sy kapor ni sai lek ut hangte po umyam ndrei ni i kam seiso chano ru ni ki baduk ki basuk da ka ngin siu lada kini ki baro kat bang pai da ka liang jongi pai ba ondangi la lek kren office ki penpau kede ke jing bakala jongi ki pai ba andrei kim junyo ya ke jing bakala ke jong ki pat ni i sisa ni lalap hi dala ki jong ki khmat ya kini ki bil ba ka daga office si kala bakala man lau benai ngi i kidon tang kijing bakla kemjudon ka babet ya kita kibil te ngakerpat nadukani kesngi bangi wan ban kendu ya ji hengne ba nane chekmat kin tre hok ba ngi ki baduk ki basuk ngila ban siu bha ban ngila ru ban chak ban ai kijing sakri ka bakam ha bat kaweng ban khya hiru ya ka MECL kadai ban ai kijing tre lang bat ki soda snong ki rumba snong bat ki seng samla snong ba kalong kabayat bet bayat renti bat kawe ngakerpat ba kinbu no kawe ka sub center lane ka office ban kolek ya kibil nane ban sim kumba ngi i hangte po mulsnai nadu ka umpuin ka terso tengam bersik somatan bat ka khanduso lapudui ka tharang kelabamti
kidon pedeng kejing kim khat ban wan be ban siu ya ki bil lai chungki shadu shapo dam sai kumagini ki singi ki bamanta kejing ram su ki bai kali cika ba kabil lai chungi cika bangin siu sanspa tengka ngilahap siu no tang aspa tengka ya ka bai kali ngilahap ban penkre sispa balik bat sispa bawan bat ka bai bam sispa cika bangin siu hak ya ka bil ndrei kala kta no ingi ki baduk ki basuk ngakarpat ru ya KMCL sungubha bakan bu no sebentar angte pu mulsnai ru bangi kum ki pai ba nong siu ya ka ni ka bil ki ba sim ya ka ni ka lai bangi ru ngin la ban ai ka jing sekri ka ba paka bat ka ba syai bat ka ba khui te da kaliang ka jonga kum sekretari jong HNUF ngai kublai ya phi kum KMCE bakan sim kya nang ne syakmat ba ngi kum ka sang ru ngin ai ka jing trelang lada pisiam ka jing kanu kanu kapor ngi kloi ban pini kalat kalenti ya pi te khub ni kendu ya uji iong ba ngin sa persang ban ngin le hi bangin ai ka jing tre ka ba paka ban english kmat kum da kaliang chunga ngala ai jung mut ru ya uji ba aswa ban pinwan kolek ya kibil sungba ban ai ka jing tip lem ya isudar sinong i romba sinong ba ni kum ki nong song sinong dan ngi kum ki nong elam sinong ngila ban ai ka jing tre lang ba kipai ba bakin suk ba ngikwa heru ba nakaleng NUCB bakan ai kejing pensai yang ngi kum ki rong ba snong sekretari snong kinong ilam snong ba kumno ban kenya tu kibil bangiru ngila ban ai kejing pensai ya kipai ba bakin suk ban siu ya kete kibil ba kipai ba nakapor sakapor kilong dum hoi kumngi sanong kendong apdeng kejing bit apdeng kejing lanot umdon bapai umdon bakmi bonsin kidu jingkerman ndre agani kesngi ki ba ngiwan ban kendu ji la kular ba ngin sa le ngin sa persang ba ngin trelang no nane sekmat bat kirong ba snong kisketeri snong te dakaleng jungi kumte ji la jubab ba ngin skam ba ji ruin ai ke jing tre stom bar ke jing tre ke bahok